Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongtrei jong ka Mawryngkneng C&RD Block, ha ka 18 tarik u Lber 2025 ki la hiar sha ka shnong Mynriang ban register ïa ka CM Assured Scheme na ka bynta ki nongrep synsar. Hadien ba ki nongrep ha kine ki khyndiat sngi ki la pynpaw ïa ka jingsngew sohsat namar ka jinghiar dor shaba palat u synsar ha kane ka aïom. Hynrei kaba pyndiaw mynsiem mynta ïa ki nongrep ka long ba ki nongtrei jong ka Mawryngkneng C&RD Block ki shim beit tang ïa u synsar uba dei u shi number ne grade A, katba ïa u synsar uba dei u ar number ne lai number la kyntait noh mardor. U nongrep synsar na ka thaiñ Mynriang, Bah Jylliew Jingmut Lyngkhoi, ha u kyrwoh ba la phah sha ka Batesi TV ryngkat ki dur bad ki video, u la ïathuh ba ki nongrep ki la pynpaw ba kam don jingmut satia ban register ha ka CM Assured Scheme lada ka sorkar kam lah ban shim lut ïa u synsar naduh uba bha haduh uba kham sniew. Ki nongrep synsar ki la kyntu ïa ka sorkar ba kan shim lut ïa u mar, lehse shu pynïapher noh ïa ka dor hapdeng u synsar shi number bad uba kham sniew. Ki nongrep ki la pynpaw ruh ka jingeh ha kaba ïadei bad kane, namar ba ki hap bud ïa ki kyndon bapher bapher ban register ïa kine. Ki nongrep synsar ki la pynpaw ïa ka jingduh jingkyrmen lada ka long kumne, kam myntoi ban register ïa lade ha kane ka skim. Ha ka jingshisha, ki nongrep synsar ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen halor kane, namar ba ka sorkar ka la rah ïa kane ka jingeh jong ki nongrep hapoh ka dorbar mang tyngka jong ka ïing dorbar thawaiñ ka jylla. Hynrei phewse, ynda la batai ban register ïa ka CM Assured Scheme, kam ïadei shano shano katkum ka jingkwah bad ka jingangnud jong ki nongrep. Ngi don hangne ki paidbah bad khamtam ki para nongrep kiba don hapoh ka jylla hi baroh kawei ban pynpaw khyndiat haba ïadei bad kane ka CM Assured, ïa kaba na ka liang ka sorkar ka la kular ban ai sha ki nongrep baroh kiba don hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Te na ka liang jong ngi, na ka liang ki officer napoh Block Mawryngkneng lyngba ka horticulture ki la ïoh ban wan ban register mynta ha kane ka shnong ka jong ngi. Te hadien ba ngi la dep ïa ka register, ngi la kylli, ngi la pynshai ba na ka liang jong ka sorkar kan shim ïa uta u mar jong ngi tang ïa uba shi number, katba ïa uba ar number, lai number ka sorkar kam lah ban shim. Te kumta na ka liang jong ngi ki nongrep, hadien ba ngi ïohsngew ïa kane ka khubor, ngi dap da ka jingsngewdiaw namar ba ei kaba ngi la ïohi na kane ka assembly, na ka liang ka sorkar la ïasaid, la ïakren opposition halor ka jinghiar dor u synsar. Hynrei ba ngi tip ïa kane ka khubor, ngi sngewnoh mynsiem, ngi sngewdiaw kum ki nongrep. Bad ha kajuh ka por ngi don ban kyntu ïa sorkar kumne ba ka sorkar la long kaba lah sngewbha ban shim lut ïa u mar jong ngi, la ka long uba shi number, ar number, lai number, khnang ba ma ngi ngi lah ban die ïa une u mar jong ngi kaba biang. Hooid, ngim ong ba u mar jong ngi un long beit kajuh, hynrei ngi lah ban shu kyrpad ïa ka sorkar ba la kumno kumno ruh kan pyrkhat ïa ka dor. Lehse u mar shi number phi shim 55, ba ar number, lai number lehse phi shim 50, kata ka long jingmyntoi ïa ki nongrep. Ngi appeal ïa ka sorkar lyngba kane ka khubor, ba ïa ka sorkar ba sngewbha kham janai ïa ngi ki nongrep, khnang ba ma ngi ki nongrep synsar ngin kham im namar ka jinghap kane ka ïew. Khublei shibun, khublei shibun.